Kani-kani ka All India Radio Shillong ka khubor ban puli di ka sani jana. Kibat bokong san jong ka khubor. Khotlang Menteri rang badu Narendra Modi ya kinang song ban kentiu syaplang yiki kam yelek kai sports. Kuntu ban penlong de ki jui ko ba ki shnong ki thau ha ki jat jing lek kai ba pher. Hau bnai nai lur mentau baro sibnai on rakhi ya ka poshan ma Dakatnat Women and Child Development jong ka Sarkar India ban kentiu ya ki jing penyo ya ka bam ko batinat habdeng ki khina bat kilom kumi. Arspa ribu sangut ki briu ki bayo thma yo COVID-19 ha Meghalaya lai spa lai pu armut ki bakot bat nyongut ki bala khlat no hadu nim kasmi. Haswa bangini phai shiki kubor ki babnya kani kalong ka jing penbina. Nakadaw ba ka jing sapriang jong ka jing pang COVID-19 kadang yai piteng ka All India Radio ka kentuwi kinong sngap bakin day ban kinsting henrei bakin shimlut yikisin jam jing eda ki badan kambaro bat bakitu ki bala saw kusan snam karta sheneng ki bala deban yo ya ketika ka badan kong kinlek dan shim say ketika ka baar ha ka por ka bala bu long ki basengan bat ki bala yada da ka babut ya kini kilai tiligi kendon ki basuk benlek kata deng mas Kiar penjengan ni kiwe ki para beliau da army ja, but sat ye ki kitibun sin. Ki phone number jong ka national helpline ki terikam nak bentaban ai ye ki jing tip bedan kam, but ki jing batai lam lenti ki pai ba. Hak de day ba ki jing pang COVID-19. National helpline number uday not iwe arlai hindai nyo pranot sound real, but iwe not new san. But Meghalaya helpline number uday iwe not pra but iwe not new not. Mentang ini phai shiki khubor ki babnya. Menteri rang badu kari India Narendra Modi ula khot la we lang ya baro ki pa nong song snong jokari bani sim mentang sithem nak menta ban kenti sephrang ye ki kamele kai ki bela nang yo buram lengba kalempung Olympic kabarang sudep longsen bat ban kenti bat kusam lang ye ki kamele kai hakari hi bro ko we Menteri rang badu ula ong ba kari kadai ban lentup bat jit ikinang ilaka bet ha ki jat jing ilaka ba pher ha kaman kibat program ka ba ula kran ng ba ka All India Radio nim kasni umuri ula ong ba dai ban penong ye ki jing ko ilaka sports ha keleng kari kuntu bru ha ki tanyong kondong bat ha ki jaka ki bajngai ba ni ki jaka sor nakadaw ba dai tang ng ba ka jing ko bala ban penkladur ye ka jinong jingman ha ki jing ilaka sports umudi ulaong bahag ni galumpung Olympic kabarang sudap longsen kalakta ia kerukam perkat kipat ba bat watla ka jingyo takma jokari India ka khambina habeni jor ba kibi jong perthai henrei kalabiang ban penklan ia ka jing snows camp bat ka jinget jong kinong India hagani ka benta Menteri rang badu Narendra Modi ha ka program man ki bat ka ban min kasni ula aji ero ya ka indoor na ka benta ka jingle khu ki jongka da ka ba ong ba ka namba indoor kala thau ya la ka jing puli thu ka ba kerpang ha ka be de ba ka jing khu Menteri rang badu ula ong ba menta ki pa nong song song jo ka indoor ki rai ban penong ya ka jaka ka ba pahu kata ka water plus city bat kilele minat ban kenjo e kini kathong umudi ula ong ba kat banang bun kisar ki bapahu hakari kajing khut kenang kiu bat ki waru kenang khut kathang jing kani kanang man pulina ye ki jing jakhlia ha ki snong kendong ha ka ba ye ka sbo ne ki jingri bat ki sindrom ne ki yin ki sen jongki lalum bat sidor bakin yo pisapat ban thiet ye ki tendong le er sha jing shen Menteri rang badu ula kentu ya baro ki panchayat ki bilang ki bor penya snong hakari bakin perkhat ban le lem kum ni ki snong ki jongki hak bai dei pat bat ka khlam COVID-19 Menteri rang badu ula pen kenau ye ki pat ba ye ki kentin phira dawai bhi karai bhi kata ye ka dawai rusin ye ki kendon ki badai ban but ru le bat la kentu ye ki ban sim ye ka dawai tika bat but ruti ki kendon ya da ki bala betha da katnat ka khot ka khya Menteri rang badu loong ba palat riu ar clear tuli ki dawai tika ban ya da na ka jumpang COVID-19 la de ban ai hakari henrei ki pat da ki dan kam ban long ki ba pikir bat ki ba pek ngor
Katanat Women and Child Development jong sarkar India kan rakhi ya ka Poshan Ma hakeleng kari habaro shibnai lenter jong benai nailur banwan ka Poshan Abhiyan kadi ka flagship program jong sarkar India na kamantaban kanti ya kurkom yo bam yiki jingbam ki betainment hableng ki khna red ki khna kan thai ki berang khirang san bat hableng ki longkmi ki ba armet bat ki berang ai bun khun ka Poshan Abhiyan kabalapli ya kajing sedang Menteri Kameka da Menteri Rambadu Narendra Modi haus nam arajar khapra kalapan pai ya kajing simkya jong kari ban penbet ya kajing na kajing bambiang ka bam kadi betaimet apadaing kipa nang song sunang jong kari bat ban sim ni kisin jam tri kam ban poi sakani ka thong kani ru khubor ka wan chupina ka All India Radio Shillong Hameghalaya nyungut kibriu kila klat no nim kasni na kidaw kibede bet ka jingpang COVID-19 kabala kanti ka jingkeng kibayap na kan jingpang Hameghalaya sa kasi hajar laispa nyungut lingba ka jingpelai kubor ka directorate jong katanat ka kot kya ka pentip bakila dan sa arspa nripusangut kibri kibayo tmai ka jingpang COVID-19 Hameghalaya nim kasi bat kiberang sa sumana kan jingpang hakajala kidan baro hajar Rius pa lai pengrimut. Kada do mentah ka jingkhen ni ki belakot na kan ki jingpang Hameghalaya ki don baro new hajar rius pa san pho kandai ngut da ka jingkot su sa lai spa lai pu armut ki nong pang covid nim kasni. Ka sarkar Meghalaya klarai ban plibiang no ya kalit kawan ki nim jungokai hagajala naduk kasiterik mailur. Katanat ki kam jungokai jong sarkar Meghalaya kelapni ki kendon yada ba ki nong jungokai ki diban but ki nong jungokai ki bawan sagajala ki diban register shwa ha ka Meghalaya portal ni ka Meghalaya tourism app ban yo ya ka invite kanang ba kin yo room sa Meghalaya baro ki nong jungokai la ka long ki banabar ka jala mi ki banapo ka jala ki batmu ban likai si ki jaka jungokai hapo ka jala Meghalaya ki restaurant bat ki jakabam hapok ka jila ki dei ban long ki beladep ban ai ketika COVID-19 baro adus lani ki beladep ya kedus ke beningkong rungkat bat ka RT-PCR ke trunat lani ke sibinat test report ke papen i bakilong negatif ka sarkar India kala penjelan ni ke por ban pensangi shwa ya kalit kawan ju ki lingsun kit pada ki belet bawan Syari India kat hadu ka lai puterik jok nailur. Kabor penya ya kalik kawan juki lingsun kata ka Directorate General of Civil Aviation hening kesini kala penni ya kani kejing pendena. Wakla kata ki lingsun ki bala bukpor ban lek ban wan bat kari India la syak bakin terikam tanging ba ki pang bat ki lingti ki bala ajing bet da ki bor ki beri kmi. Bat kata ru kat kum kejing kmi halor kejing don kam. Ka jingpang lebet ka besar kai hapdeng gi jingri ka balatip ka foot and mouth disease ni ka jingpang nyang knap kalakta iki hajar kili kimrat ki bari ki briu ha ka jila Arunachal Pradesh ka bawan ra ka jiyap jong praspa pratli ki masi prut bat nyopuwait li ki masi ka hadu menta Menteri Katanat Animal Husbandry and Veterinary jong ka sarkar Arunachal Pradesh utage taki ulay tu ba khatwai hajar lai spa khandai pratli ki masi prut bat hajar khandai spa khatsau tli ki wei pat ki masi kila shakta hakati ki jingpang nang khanam kabala long menta ka jingpang khlam pedeng ki jingri hakati ki jalla kabala kta ajul ya ki jingko jingkya jingri hakalian ki jingmi naki ka bakan thu wi ka dut bat ru ka bor lon lang kha ka jingki ka foot and mouth disease ka dei ka bajuja na uknyang jingpang ubakta ya ki merat ki bapat khnap kentup ya ki masih klau bat ki bari ki briu ha ka ba ki merat ki yo pang shipment arsni hadu nriu sngi bat mangta sami pedong ha ka suntur bat ha ki khnap kejat kabala ban li hadu bakim la ban ya su lani duko Kisipai pahara jong katanat Assam Rifles kibatrei ha Champhai district jong kajalam Mizoram kila yok kurup ya bun jong song usikret ubana bari ubalang umar khayi babean ubasong dor palat iwei point lai iwei klor tengka
ia kejimlek kendra ban yok kurup ia uni marbian lalek raka kenuan kisipai Assam Rifles rengkat bakatnat custom jangka sampai district hadian dukila yok ia kejintip dibatikina hak bakila apketam bat yok kurup ia palat sispak teli kesinduk he kibalasong yok secret bari ubakador yok jang u baro kalong kumbasiklur life wailak khatnyo hajar tengka katun ke khubor lakut kebelawan sepi nak All India Radio Shillong